te kajan mit ka basuk ka bakmen ya pi baro ki men ki para ki ba page ya gane ka channel jungi banduai yo Rosary Bakhuid kanong idap ka Jisu men ka bakraw ban malam pi yo ne Rosary Bakhuid ban ya duai rengkat bat pi mo ban ya duai rengkat bat pi ban ya puson ya ki jingmaya ki ba pher kamtam ha gane ka siu try ka jingmaya jong kaburom tinggal don shibun hangne ki briu ki bla page ini kemau ka Rosary Bakhuid yung sedang ha ka por kendai bejetik Andre wala kataru ngalayo hangne shibun bah ki men ki para ki bla page ini ki bla page ya gane ka channel le page ini ma ki bla page ya gane ka channel ni i yau Jeffrey Jerwa iong ko Maria kono yarap ki Khristan kerku ya gari jongi baria percaya berok away hawai kadei ni haban duai lyngba kasinya sai jong ke Maria ba mo nginyo ya gajinya da nginyo ya gajingkoi na ka benca ka ri jongi u don u Khristan sang dia kublei ko Maria ka pada gajinya to duai lem na benca ka ying ka sem jongi ginya duai lang na benca ka ying ka sem jong pi Khristan sang dia I Veronica Bamon diong hapo kajengku bayar jong pha ngin ri kajing duai ko so tenat pha kublei sibun Veronica Bamon ya gane ka jing duai ka bakila pha I bibiana ka ai ong kumne ko mai penang ba I to kudup yang I baro hapo gitap niang kajengku bayar jong pha ish so tenat I Alex Karngori ong kumne ko Maria Kmie jong blei to duai lem na ka benta jungi bat ka percay baro ka wei ni happen ya duai kumangal ong mene ni happen ya side na ka benta ki na ka benta ka ri jungi mo na ka benta ka jala jungi na ka benta ka percay baro ka wei ni yu I hang nei I ni baik talang yong ko Maria ko Kmie try jungi to duai lem na ka benta jungi oi kadei ngidon hangne I dona keje ngai ngai baro PPUE hala ki jong ki chat box nto mo I dona keje yong ko mai beneng to duai yang I kimen to duai ya kimen sim hading pen khoi bakin yo no ya ga jing thai bam jukut ka kham kloi is sotna I teikur kharbamon yong Kmie beneng ba I ya dalem ya ka ying jonga oi tekur ngin duai na ka benta ka ying ka sem jong pi na ka benta ying ka sem Khristan jungi barok away mo bangin yo ya ka jinyada bangin yo ya ka jing ka khu ngin yo ya ka jing sumar sukher dai mai beneng jungi so tenat I Irene danong room iong ko Maria Bakhuid ka Kmie jong blei to duai lem na ka benta ka ying ka sem jungi bat ka percay barok away bas mo tenat I langtai mar iong kublei ko Maria ka badap ka chini kadei ka ching kublei jong angel hakapor ka bau wan jungo eka hakapor bo wan kan benai ka ba kan thayo kun lung Jisu uong ikine ikintin I ba Quirinus pertu menimila ong I ban ai sembo jing perkhat ingi I klemai te menta ka sngi la ong kumne menta tu ngin ya duai kerpat ya ka Kmie beneng jongi bahkan ya rap ikito ki balangat hagane ke jingpang bada ke sia sai lem jongka kin yo no ya ke jingko jingkia met batman sim hoi nin duai kerpang na ka benta ito ki balangat hagane ka klam ni duai ro na ka benta ki doktor ki nurse mo kitu ki patrai sitom na ka benta benyo ya ka jinyada na ka ne klam khamtam hangne ko jala jungi kinong yalam hakalian jong sarkar kinong yalam hakalian jong kiniam ki balang bapher mo kila duriap ban yarap lem yang apa dia pi makuno ginle ban nyada ya kene ka klam I to ngamtip karte ngayu ini Southwest Khasi Hills Nonglang yong kublei ko Maria I Yolinda Henyauta ine idei parlok ibanga itu itau bah
idon image jongi hapo hospital but imen jongi ro hospital ngila ya duai na ka benta jongi mene I peni ngai ya we ga video ka ba kumno imei but imen jong I yolinda kipek ya ka mas Bakhuid how mobile hapo jingtia hapo hospital kala ta nga hadu kata kanu kacing angnut jong pi ki briu baro ki para bangik baro ban yo benta ga mas Bakhuid kanu kalong ka ba shot man sim kanu kalong ka ba smoten nat ba ngidon kum kata kacing trang ban pdiang yo Jisu Ivorin Karmalki okay ngila pulei gato Daniela molong yong O Mary Queen of Martyrs the sword has pierced thy heart obtain for us of Jesus in the grief bed bear apart O Mary sweetest mother we love and pity thee kadai kajing ruai kabas mo tenat ha splins use walang ong kumne may benang ba ai jing ko jing kya yeng ka sem jungi rengkat bat laki kun dong hin ya duai ken rengkat bat pi splins use na ka banja ba ka Maria kan ya site hau kun jong kau Jisu beri doktor uba start ba beri doktor uba dan lut baru ki dawai baun penkuit ya ki bahayan sem jumpi ki beron pedeng ka Jisu tong Bashai dekar wong ko may benang bai duai lem na ka benta jungi to care to da bato ya site lem na pi yang I baro dona kongri yong Maria bai duai lem na ka benta jungi kinong pop bat ya ki briu ha ka percay baro kawe Irinaldi toy la delete to message Gabriel Makri wong to duai na ka benta jungi in ya duai na ka benta baro ki men ki para jungi to pi gitu ki message jung pi baro ka pi la to hantu ngin nganom puleri ki baro mo nganom puleri ki baro Henry ngai scam ba kini ki chat box jong pi kini ki jing tho jong pi kilong ki ba pi ka ba mi na ka donut jong pi angnut ban penso bensa ha ka Maria Bakhuid klembeb kumang ong pi ka Maria kadai ka Kmie jungi Khristan ka Maria kadai ka Kmie jungi iwe pe iwe te kum ka Kmie kadon ka ta jingi ka kerpang ya laki kun kum mangitip pi ki Kmie ki ba kano pi ya laki kun ngi ki kun kano ngi yo mat ya kata jingi jungi mei kano ngi yo mat ya kata jingi jungi mei warana ngipang ijingpang ibarit wala kakti jungi kanep tang kenyap iyo atang kenyap kami senam kano I mei ismo diao iko abangin yo ay kata jingkoy hakaju ra karukom ka mei beneng be jungi kadon kum kata jismo haba kayu bangi ngot agapop haba kayu bangi don ha kaji sosi bat kumta teter tinamar kata kai ba penyejam yang na ne yangi bat kani ka Kmie jungi kedai mangingin jaka kuma maka kali jingi ni ru ni ban jaka jaka ka connection ka ka jing dalam scam susu ti awai ka por ka don sakasan minute ngidang up ki paralog jungi mo di badang yo le say kidang ya kre bamja yo le say kidang ya dang ya shet dang ya tiu de ha por kandai be tik in sedang ya Rosary Bakhuid te kumbalong menin in sedang da kowe ki sing wise sedang atu juruai ke bana kwal enti beneng ke nambar ke ba ars pa sapulai ke ong mentah sengi hadin kata pede in sedang ya Rosary Bakhuid hadin Rosary Bakhuid pat in don ka jing duai tia badap ke jing duai tia karong surprise na ka benta jumpi hagan ngasi karong surprise sampai dang dep kujing batia ka saton surprise ka ba ngang akwa pan IP nang ne na studio jungi hapo Don Bosco Youth Center Don Bosco Media Network di dep kata pede dep kata ka surprise ngin penkut ia gane ka kajing duai Rosary jungi da kajing ruai tu ruai ka bangila ruai menin kimi be duai lem na ka benta jungi berhadin kata pede ngin penkut da kajing duai laisin kublei ke Maria kene kajing duai laisin kublei ke Maria kedai kajing sedang jong Don Bosco ha kapor hapo ha kipor
barim akapor kaba u suma de ki kena u sei oi ki chua ba pintia dem ko siu duai lai sin ku blei ku Maria nang maka Maria kan yadai ki nang maka Maria kan long kanong ker kanong dai pi baro simit tingin le e kata te mentang irang don sa kumba khat ar khat lai minit ngan tembiang yak tu jiruai Ave Maria instrumental ka bang irang tem yak ni jiruai tu ngin ya puson ngin ya pai sha ka Maria kumba kili ka screen ka Maria ka ba li lagi ti ka khot wan shanga ha wan shanga ngan ya site na ka bentai jongpi ngan ya site na ka bentai iing ka sem jongpi pidon jing e pidon jing shitom pidon jing slosi pidon jing so diao wan shanga ka kner lagi ti ka wan shanga ngan ya site na ka bentai jongpi ti ka por kadang don sa kumba shiko ka minute nin up yaki men ki para jungi ki parlok jungi baro ki ba na ka por sa ka por ki set tho na ka message nga ki om padar ka smot nat ka channel jongpi yo shibun ki jing bentoy pe na kata tahu gin up na ka bentai ki neki parlok jungi ki men ki para jungi ro stay tuned.
ko blei to wan ban yarap yanga, ko try to pen kloi ban yarap yanga. Nga ngek hau blei ukpa badun bor baro unong tau kabeneng ban ka kendau. Bad hau Jisu Khrist ukun ba marwei jongu. Utrai jongi yau balapun nau mensim Bakhuid. Yau balakana kamaria tei soti. Ubashale bain hapo Pontius Pilatus. Lasanar pnai u ulayap latep yu. Ulahiar shalimbo. Hagasngi kabalai ulamipat nakibayap. Ulakiu shabneng usyong hakamon ublei ukpa badan bor baro. Nangta uwan pat ban bisyar yakibayem bat kibayap. Ngangit hau mensim Bakhuid. Ha kabalang Katolik Bakhuid. Ha kajinyas loki Bakhuid. Ha kajing mab yakipop. Ha kajing mipan kado. Bad ha kajing imbam jukut. Amen. Kublei ko Maria. Kabadap na kajinyay ay. Utray don bat pa lakar kuya pa na padengi kantay. Balagar kuyo so kakpo jong pao Jisu. Ko Maria Bakhuid Kmie jong ublei. To duway na kabanta jungi kinong pop. Manta bat ha kapor kajinyap jungi. Amen. Kublei ko Maria. Kabadap na kajinyay ay. Utray don bat pa lakar kuya pa na padengi kantay. Balagar kuyo so kakpo jong pao Jisu. Ko Maria Bakhuid Kmie jong ublei. To duway na kabanta jungi kinong pop. Manta bat ha kapor kajinyap jungi. Amen. Kublei ko Maria kabadap na kajinyay ay. Utray don bat pa lakar kuya pa na padengi kantay. Balagar kuyo so kakpo jong pao Jisu. Ko Maria Bakhuid Kmie jong ublei. To duway na kabanta jungi kinong pop. Manta bat ha kapor kajinyap jungi. Amen. Kaburom hau pa bad hau kun bad hau mensim Bakhuid. Kumbalalong haga menengkong. Kumju menta bat borabor junom la junom. Amen. Kajin maya kaburom. Hakajin maya kabenengkong to nginia puson ya kajin mipat utrai Jisu Khrist. Hakani kajin maya to nginia bu jintmu na kabentau kupa Bakhuid na kabenta ki bishop baro ki kardinal kinong trey balang ngiduai ru na kabenta I Father John Madur I diocesan administrator jongngi ko archdiocese jongi babaro ngila panlong shisha kita kinong up lang brod kiba sumar sukher ya kilang brod kiba don ha kasem jongi ngiduai ba kinyo e gajing ko jingkhia ngiduai ba kamaria kanlong Kmie jongki kamtam ha kapor kabai kindu e gajing e Kokpa jungi ubah beneng kalong ka Bakhuid ka kasteng jungi kanwan di himak jungi kalong ka mon jungi ha kando ubah beneng to ai mari kirang jungi ban di himak jungi jalan ni syai Jingleh kublei kumaria ka urap ka chingi ai utrai non bapha lakar khuya pha pening thai ba lakar khuya uso ka khpo chum phau Jisu Maria Bakhuid Kmie jong blai utrai na kanta chung nong pom ta ba khpo ka chinya kublei kumaria ka urap ka chingi ai utrai non bapha lakar khuya pha pening thai ba lakar khuya uso ka khpo chum phau Jisu Maria Bakhuid Kmie jong blai utrai na kanta chung nong pom ta ba khpo ka chinya kublei kumaria ka urap da kachingi ai utrai non bapha lakar khuya pha pening thai ba lakar khuya uso ka khpo chung phau Jisu Maria Bakhuid Kmie jong blai utrai na kanta chung nong pom ta ba khpo ka chinya kublei kumaria ka urap da kachingi ai utrai non bapha lakar khuya pha pening thai ba lakar khuya uso ka khpo chung phau Jisu
Maria Bakhuid Kmie jongleh Udrain Kmie Shillong Ta Bakhuid Diengphna Kublai Maria Kavrap de Kmie Udrain non bapha Lakurkuya Pam Paning Kmie But Lakurkuya so Kakpoch and Pau Jisu Maria Bakhuid Kmie jongleh Udrain Kmie Shillong Ta Bakhuid Diengphna Kublai Maria Kavrap de Kmie Udrain non bapha Lakurkuya Pam Paning Kmie But Lakurkuya so Kakpoch and Pau Jisu Maria Bakhuid Kmie jongleh Udrain Kmie Shillong Ta Bakhuid Diengphna Kublai Maria Kavrap de Kmie Udrain non bapha Lakurkuya Pam Paning Kmie But Lakurkuya so Kakpoch and Pau Jisu Maria Bakhuid Kmie jongleh Udrain Kmie Shillong Ta Bakhuid Diengphna Kublai Maria Kavrap de Kmie Udrain non bapha Lakurkuya Pam Paning Kmie But Lakurkuya so Kakpoch and Pau Jisu Maria Bakhuid Kmie jongleh Udrain Kmie Shillong Ta Bakhuid Diengphna Kublai Maria Kavrap de Kmie Udrain non bapha Lakurkuya Pam Paning Kmie But Lakurkuya so Kakpoch and Pau Jisu Maria Bakhuid Kmie jongleh Udrain Kmie Shillong Ta Bakhuid Diengphna Kublai Maria Kavrap de Kmie Udrain non bapha Lakurkuya Pam Paning Kmie But Lakurkuya so Kakpoch and Pau Jisu Maria Bakhuid Kmie jongleh Udrain Kmie Shillong Ta Bakhuid Diengphna Kabrom Hakpa but Hakun Baham Siam Bakhuid Kumbala long Hakapam Kong Kumchu Mata Barbor Chinom Lachnom Amen. Ko Jisu Tomab ekipop jongi to pelait yangi nakading kadujok to yalami ki mensim baro shabneng kamtam ekito ki bedan kam ya gajing isn jong me ka jinmaya ka baar to ngin ya puson ya gajing kiu u Jisu shabneng ha ka ne jinmaya to ngin duai kerpang lengba gajinya sai jong kamaria te soti na kabenta ki bapang ki bashitom baro ki badon haki hospital baper ki badon haki ying ki sem jongi lengba gajinya sai jong kamaria bakin yo no ya gajingko jingkia badru bakin la ban shakri riewblei nama habaki la jam ya kane gajingpang jongki Ukupa jungi ubah bening kanong ka Bakhuid ka kerteng jongmi kanwan ka hima jongmi kanong ka mon jongmi haka khando kumbah bening to iing menta ka jingbam jungi to bahala ka sni batuma bingi kering kang jungi kumbang ka bima bigi bale sni parwal yalam ni shara jing penshor kunwei to palak ini na ka basni Kublai Maria kabadap daga jingai utrai undon batpha lakurku ya pha na prengi kenthai badla kurku yu so ka khpo jong phau Jisu Maria Bakhuid Kmie jongleh tuduai na kabenta jingi kinong pok benta prakapor jingyap jingi amen Kublai Maria kabadap daga jingai utrai undon batpha lakurku ya pha na prengi kenthai badla kurku yu so ka khpo jong phau Jisu Maria Bakhuid Kmie jongleh tuduai na kabenta jingi kinong pok benta prakapor jingyap jingi Kublai Maria kabadap daga jingai utrai undon batpha lakurku ya pha na prengi kenthai badla kurku yu so ka khpo jong phau Jisu Maria Bakhuid Kmie jongleh tuduai na kabenta jingi kinong pok benta prakapor jingyap jingi Kublai Maria kabadap daga jingai utrai undon batpha lakurku ya pha na prengi kenthai badla kurku yu so ka khpo jong phau Jisu Maria Bakhuid Kmie jongleh tuduai na kabenta jingi kinong pok benta prakapor jingyap jingi Kublai Maria kabadap daga jingai utrai undon batpha lakurku ya pha na prengi kenthai badla kurku yu so ka khpo jong phau Jisu Maria Bakhuid Kmie jongleh tuduai na kabenta jingi kinong pok benta prakapor jingyap jingi Kublai Maria kabadap daga jingai utrai undon batpha lakurku ya pha na prengi kenthai badla kurku yu so ka khpo jong phau Jisu Maria Bakhuid Kmie jongleh tuduai na kabenta jingi kinong pok benta prakapor jingyap jingi
Kublei ko Maria, kabadap daga jingai e, utrai undon bat pa, lakar kuya pa na prengi kentay, bat lakar kuyo so ka kapo jong pao Jisu, ko Maria Bakhuid, ko Kmie jongleh, tuduay na kabanta jingi kinongpak, minta bakapor ka jingyap jingi, Kublei ko Maria, kabadap daga jingai e, utrai undon bat pa, lakar kuya pa na prengi kentay, bat lakar kuyo so ka kapo jong pao Jisu, ko Maria Bakhuid, ko Kmie jongleh, tuduay na kabanta jingi kinongpak, minta bakapor ka jingyap jingi, Kublei ko Maria, kabadap daga jingai e, utrai undon bat pa, lakar kuya pa na prengi kentay, bat lakar kuyo so ka kapo jong pao Jisu, ko Maria Bakhuid, ko Kmie jongleh, tuduay na kabanta jingi kinongpak, minta bakapor ka jingyap jingi, Kublei ko Maria, kabadap daga jingai e, utrai undon bat pa, lakar kuya pa na prengi kentay, bat lakar kuyo so ka kapo jong pao Jisu, ko Maria Bakhuid, ko Kmie jongleh, tuduay na kabanta jingi kinongpak, minta bakapor ka jingyap jingi, kaburam, haukpa, berhaukun, berhaumin sim Bakhuid, kumbalalong baringkong kumjumenta barbarabor, junam la junam, amen. Ko Jisu, toma biki pop jongi, to pelait yang ingin agading ke dejok. To ilami ki mensimba ro syabeneng, kam tam biki to ke bedan kam ya gajin isin jong me. Ka jin maya kaburom, ka jin maya kabalai, to ngin ya puson ya gajin hiar mensimba kuj halor kamaria te suti bat ki apostol. Ha kani ka jin maya tungin ya duai na ka benda ka jinsuk ka perthei ka jinsuk ha ki iing ki sem jungi ka jinsuk ha ka donut jungi ka jinsuk hangne ha jela jungi ba kamaria ka balong ka sim jong ka jinsuk kan ya sait na ka benda ka perthei baro kan ya sait na ka benda jungi iwe pa iwe kan ya sait na ka benda ka jela jungi bangin yo ya ka jinsuk Kukpa jungi ubah beneng kan lang Bakhuid ka kerteng jong me kan wan ke hima jong me kan lang kamon jong me hak khendau kumbah beneng tuai ngi mata ka jingbang jungi ka bah ka sni patama bingi kirangkang jungi kumang mama bi flesh ni ringi ruat yala mengi syak jong pen shoy ka lai ni ka basni amen. Kublai ko Maria ka badap ka jingai ai utrain bat phala kar khuya phana parangi kan thai bala kar khuya so ka po jong phao Jisu ko Maria Bakhuid ko Kmie jong blai wain ka banta jungi kinong pop menta ka por ka jungi amen. Kublai ko Maria ka badap ka jingai ai utrain bat phala kar khuya phana parangi kan thai bala kar khuya so ka po jong phao Jisu ko Maria Bakhuid ko Kmie jong blai wain ka banta jungi kinong pop menta ka por ka jungi amen. Kublai ko Maria ka badap ka jingai ai utrain bat phala kar khuya phana parangi kan thai bala kar khuya so ka po jong phao Jisu ko Maria Bakhuid ko Kmie jong blai wain ka banta jungi kinong pop menta ka por ka jungi amen. Kublai ko Maria ka badap ka jingai ai utrain bat phala kar khuya phana parangi kan thai bala kar khuya so ka po jong phao Jisu ko Maria Bakhuid ko Kmie jong blai wain ka banta jungi kinong pop menta ka por ka jungi amen. Ka badap ka jingai ai utrain bat phala kar khuya phana parangi kan thai bala kar khuya so ka po jong phao Jisu ko Maria Bakhuid ko Kmie jong blai wain ka banta jungi kinong pop menta ka por ka jungi amen. Kublai ko Maria ka badap ka jingai ai utrain bat phala kar khuya phana parangi kan thai bala kar khuya so ka po jong phao Jisu ko Maria Bakhuid ko Kmie jong blai wain ka banta jungi kinong pop menta ka por ka jungi amen. Kublai ko Maria ka badap ka jingai ai utrain bat phala kar khuya phana parangi kan thai bala kar khuya so ka po jong phao Jisu ko Maria Bakhuid ko Kmie jong blai wain ka banta jungi kinong pop menta ka por ka jungi amen. Kublai ko Maria ka badap ka jingai ai utrain bat phala kar khuya phana parangi kan thai
bala kerkuya sok kepo jong pau Jisu ku Maria Bakhuid ku Kmie jong blai tuain ke benta jungi ginong pop menta berwat kejenyap jungi amen ku blai ku Maria ka badap de kejengai ai utrain bat phala kerkuya phana perenggi kan thai bala kerkuya sok kepo jong pau Jisu ku Maria Bakhuid ku Kmie jong blai tuain ke benta jungi ginong pop menta berwat kejenyap jungi amen Kublai ku Maria ka badap de kejengai ai utrain bat phala kerkuya phana perenggi kan thai bala kerkuya sok kepo jong pau Jisu ku Maria Bakhuid ku Kmie jong blai tuain ke benta jungi ginong pop menta berwat kejenyap jungi amen ka buram hau ku pa badhau khon badhau man sim Bakhuid kumba klalong ha ka ba man kong kumchu menta par barabor chunam la chunam amen Ko Jisu tomat ekipop jongi to pelai yangi nagading kadujok. To yalami kimen sim baro shabneng kam tam yakito kibadan kam ya gajing isen jong me. Ka jinmaya ka basaw to ngini apuson ka jin shimno ya kamaria te suti shabneng. Ha kane ka jinmaya to ngini abu jintmu na kabanta kinong pop baro bakin kala kabamot na kabanta jungi iwe pe iwe na mar ngiru ngide kinong pop nang mangila ban kala kabamot ngin penbej yala kajing im Kuk pa jungi uba abneng kanlong ka Bakhuid Khristan ke jongmi kanwan ke hima ke jongmi kanlong ka mon jongmi ha khndo ku ba abneng to ai ni kan ta ni ba to ma ni kan kan ta ni ba wa ila ni Blai ku Maria ka badap ka jingai ai tra ro phala kar khu pa pnegin thai bala kar khu yo so ba jong pha Jisu Maria ka ni jong le wa ta ni kan pop minta ban ta amen Blai ku Maria ka badap ka jingai ai tra ro phala kar khu pa pnegin thai bala kar khu yo so ba jong pha Jisu Maria ka ni jong le ta ni kan pop minta ban ta amen Blai ku Maria ka badap ka jingai ai tra ro phala kar khu pa pnegin thai bala kar khu yo so ba jong pha Jisu Maria ka ni jong le ta ni kan pop minta ban ta amen Blai ku Maria ka badap ka jingai ai tra ro phala kar khu pa pnegin thai bala kar khu yo so ba jong pha Jisu Maria ka ni jong le ta ni kan pop minta ban ta amen Blai ku Maria ka badap ka jingai ai tra ro phala kar khu pa pnegin thai bala kar khu yo so ba jong pha Jisu Maria ka ni jong le ta ni kan pop minta ban Blai ku Maria ka badap ka jingai ai tra ro phala kar khu pa pnegin thai bala kar khu yo so ba jong pha Jisu Maria ka ni jong le ta ni kan pop minta ban Blai ku Maria ka badap ka jingai ai tra ro phala kar khu pa pnegin thai bala kar khu yo so ba jong pha Jisu Maria ka ni jong le ta ni kan pop minta ban Blai ku Maria ka badap ka jingai ai tra ro phala kar khu pa pnegin thai bala kar khu yo so ba jong pha Jisu Maria ka ni jong le ta ni kan pop minta ban Blai ku Maria ka badap ka jingai ai tra ro phala kar khu pa pnegin thai bala kar khu yo so ba jong pha Jisu Maria ka ni jong le ta ni kan pop minta ban Blai ku Maria ka badap ka jingai ai tra ro phala kar khu pa pnegin thai bala kar khu yo so ba jong pha Jisu Maria ka ni jong le ta ni kan pop minta ban ka buram hau ku ba bra khom bra mit sim khoi kumba long baning kom jo mta bar bar bo janam amen ko Jisu tomat ekipop jongi to pelai yangi nagading kadujok to yalam kimen sim baro shabneng kam tam ya kito kibadan kam ya kajing isen jong me ka jinmaya kabasan tungin ya puson
ya ka jin pen pong pen sengat ya ka Maria te soti habeneng bat ka borom kiriu kuit baro. Hagane ka jin maya to ngin ya duai na ka benta kene ke jela jungi kam tam na ka benta kinong ya lam jungi. Makumbang yo sngo ka gospel benta ka sengi kinong shisha kita kinong aplang brod. Kinong aplang brod babaha. Ki bapet ki bakmi ya ka jin don kam jong ki para nong shong shnong hagane ka jela jungi. Ni duai balang ba ka jin ya sai jong ka Maria te suti. Bakin dang la ban le bha shu shu. Kin trei met bat men sim na ka benta ka jin bha jong kane ka jela jongi. Ba jongi ba happening kanong ka Bakhuid ka kerteng jongi kanwan ki hima jongi kanong ka mon jongi ka kando ba happening Kublai Maria kabadap dekati utrain phala kor kuya panap tenki kintai babla kor kuyu sok bacang pau Jisu Kublai Maria kabadap dekati utrain phala kor kuya panap tenki kintai babla kor kuyu sok bacang pau Jisu Kublai Maria kabadap dekati utrain phala kor kuya panap tenki kintai babla kor kuyu sok bacang pau Jisu Kublai Maria kabadap dekati utrain phala kor kuya panap tenki kintai babla kor kuyu sok bacang pau Jisu Kublai Maria kabadap dekati utrain phala kor kuya panap tenki kintai babla kor kuyu sok bacang pau Jisu Kublai Maria kabadap dekati utrain phala kor kuya panap tenki kintai babla kor kuyu sok bacang pau Jisu Kublai Maria kabadap dekati utrain phala kor kuya panap tenki kintai babla kor kuyu sok bacang pau Jisu Kublai Maria kabadap dekati utrain phala kor kuya panap tenki kintai babla kor kuyu sok bacang pau Jisu Kublai Maria kabadap dekati utrain phala kor kuya panap tenki kintai babla kor kuyu sok bacang pau Jisu Kublai Maria kabadap dekati utrain phala kor kuya panap tenki kintai babla kor kuyu sok bacang pau Jisu Kapuram hok pa padau kuan padau sim kuat kumbala along ha kaba menang kong jingbthah beberapa wacunam lacunam amen. Ko Jisu cuma biki pop jungi to pelait yangi nagading kedejok to elami ki mensim baro syabeneng kam tam mi kito ki bedon kam ya ke jing isen jong me ngi ya pedri hapo ke jinyada jong pa konong kablei Bakhuid wat kantai ya ke jing karpat jongi ha ke jing shitom Hendrei to pelait yangi borobor na ke jing sir baro ko te suti bedon burom bad bala kerku Tudwai na kabenta jungi konong kablei Bakhuid bang in long ke babit ya ke jing kular u Khrist to ngin ya duwai ablei kan rat ngi kerpat to ai hangi ki shakri jong me ya ke jing ko jing khia bayene jong kamen sim bat kamet bada ka jinya sai badan burom jong kamaria Bakhuid kabayai sa ka te suti ban light na ke jing ngosi ba menta
But banyo dap da kajing kemen bam jukut. Da u Khrist utrai jongi. Amen. Ngin duai kene kajing duai IT ha kamaria kanonya rap ki Khristan. Na ka kolen tibneng kasla kendai puwe. Tongin ya duai lang ya duai jam. Ko Maria Bakhuid tam konong yarap ki Khristan. Ngi IT lut yala de hapa. Ngi IT yala ki jing mod berkijing perkhat baro. Ya kadonut berkijing kwa jongka baro. Yala kamet lang bat ki kam jongka baro. Ngi IT hapa met bat men sim. Bangin dubla ban syakri hog yau Jisu kumba phalale. Tok dup yang i baro hapo kitab niang jong kajing sumar suker jong pa. Ba anom don nangi mano ru uban ino ya kajing i jong pa. To ai ba ha kajing penshoy ngin kloy ban pet shapa. Da kajing shania. To ai ba da ka ba puson ya ka kerteng bat kanam Bakhuid jong pa. Ngin klain met bat men sim. Ban yele persya ikinong shun men sim jongi. Knang ba ngin dublong ki babit. Banlong ka pensngiat ba koridor jong pa habneng. Menta ngin ya shim ka jing duai mit ka jing duai men mit na ka kolin tibneng kasla ka ba pra. Ngia duai lang ya kene ka jing duai. Hashwa ban leitia tongin ya aingu yau blei trai kendrat na ka benta ka jinyai bola ai yangi menta ka sngi. Tongin ya pan map na u na ka benta ki light ki let jongi. Bat IT ha u ya ka babha bangilale. Sange sipor ban Kmie ya la ka mensim. Ko pa ngale po persya eme ngam dawa syuk men kot kun yang a doi snei yang au nong pop. Nga mane yame ko blei jonga bat nge i yame na du ko nut jonga baro. Nga sngongu yame namar ba mela thau yang a namar ba mela penlong Khristan yang a bat namar ba mela sumar yang a ha kene kasngi. Tumap yang ai ya kabasniu kabangala le hagane kasngi. Baladang ala le kababaha. To pdiang so bahaya ka. To sumar yang a habang adang yotia. Bato pelai yang a nagijin sniu. Kajini jume kan long bor bat nga. Kibahaying hasem kilok kijor jonga. Amen. Kaburom hau pa badahau kun badahau mensim Bakhuid. Kumbalalong hagabanang kong kumju mentabat bor junom la junom. Amen. Kublei kos im. Ko Kmie gajing yisnei gajing pen im gajing tiang. Bat ko jing kermen jongi. Kublei syapangi ya perta. Ngi ki kun jong kay im. Ya ki balapan rengkang par. Syapangi ud da kabale ngosi. Bat da kabayam hagane katem bajaw umat. Topen pai. Te kumta konong ya sait jongi. Yala ki kmat bisin jong pa shangi. Bat hadin kane kajing panrang kang par. To pan i hangi yau Jisu. Uso balakar ku kakpo jong pa. Ko Maria te suti basbun. Bajamnut bat batiang. Ko Kmie biit ka Maria te suti. Do yarap yanga ban pen im yala ka mensim. Ko Kmie biit ka Maria te suti. Do yarap inga ban pen im yala ka mensim. Ko Kmie biit ka Maria te soti. Do yarap inga ban pen im yala ka mensim. Kublei ko Maria kabadap da gajinyay utray don bat pala kar kuya pana badang dikante. Bala kar kuya usok po jong pao Jisu. Ko Maria Bakhuid Kmie jong ublei. Do duway na kabanta jungi kinong pop. Banta bat hakapor gajinyap jungi. Amen. Na kabanta ki bayap ko try to ai haki ya kajin jatai bam jukut par kajin shai bam jukut kan tang shine haki na kajin khang gadu jok to pelai ko try ga men sim jongki kin jatai ha kajin suk. Amen.
ko tunun Bakhuid tamu Jisu do isen yangi ngin pen kut ia kene ke jingduai mit but Rosary da ka bangir wai ya kene ke jingruai na ka kon len ti beneng Kmie bai i duai lam yangi hadin kata kan don ka surprise ka bang ong i pimene Kublai pi baro mentaka jan miet ngakwa pan ai kindiat imat pusan ya pi shwa penetia halor kamaria kum Kmie jom kejingkot nadu kajutang kabarim kitab Genesis hi yesong kumno blai ula porkhat ya Kmie beneng banwan syagani keperthai banwan nyalam ya ukhon jongka utra Jisu teha kejutang kabatmai kapen urlong sisya ta kejingmu jong blai kupa bak Kmie beneng kelawan syagani keperthai bat kelap pdiang ru ya ta kejingkot jong blai balong Kmie jong utra Jisu ublai jungi ukan rat jungi unong ablang berat jungi unong syarai jungi unong penim jungi Kmie beneng Kratip sisya bu blai ula khot karpang yaka. Badai ta kasni kan ya mamaga
ka sngo ya ta ka jingkhot jonglei philong na ban long ka Kmie jong khon janga kamana te sti ha ba ka sngo thu sha ta ka jingkhot jonglei kupa kong hakmi ngalong ka shakri jome to kan long hanga kat khomba mami mi kwa yanga tikata kin ka ba mangi kwa kin komnu ba ka Kmie beneng kadei ban long ka Kmie jong ka jingkhot ublei chau ra khot chi shai ni iwei pai wei ukwa chi shai ni ban ngap ya ta jingkhot kumba ka Kmie beneng klas ngap ya ta jingkhot jong blei kupa ti mangi wei wei ublei la khot yangi bangi long ki jong u hakani ka parthai nadu ka klip mat ka ba mo u pusan yangi hak jingmo ju ban wan nyalam yangi shakani parthai de ta si ka ba mangi yangi wei la pun hapo ka kapo jong imei jongi ba mangi la kha shakani ka parthai ublei wa ai kita ka ching im ka ba bha hadu warata ka ching im ka ba dap shisha da ka ching i ki chu ba lyngba ka ka ching im ka ba mo u la ai ni wai ru yangi kata ka ching ai ka pang bangin sup ngin sai ngin san ngin nang ngin stan ngin nang im tu play bonang kerkhu ka do shisha ni ya ka ching khot ka ba mo u la ai de ha ka ba mo u kain la pelong ru ingi ki khon chu lyngba ka baptisma nang da kat ba nang mi ki sngi kia nang mi ki tayo nang mi ki bnai nang mi ki snem yang i rang pen he shu ya ka ching khot ka ba mo u la ai ba krapang e yang i ula ai ru ka ka ching khot sha ka jinglong ning do ne ka jinglong ru niam ya ka ching khot ban long Kmie ka long pa ya ka ching khot ka ba mo u ong piru pidei banong kumanga haka prathai malang ki sakhi jonga haka prathai kumba ka Kmie beneng kla sakhi yanga haka ni ka prathai na kwa kenya piru papin prathapo jaka te ka Kmie beneng ru shisha kla prathu bot ya ka dinjat jong blei kupa ublei khon ublei mansi makhoi kla ya shisha ya ka ta ka jing im hoi labdan pon ki jing e ka jing im ka jongka hai ka kam du jing kerman klaya chakmat pakum jur Kmie beneng yang ai pi ni ka por kong tu ya chakmat ublei kupa ublei khon ublei mansi makhoi ki daran ka pi sap bi ka sur ka chung sap ka jing ong u ka jingbthah ka chung ya chakmat pat mangaru ka Kmie beneng ngari ka Kmie jong pi ngap tilen ti pi sha pan poi shadow ka bakut tungin sangap sha ni ka jingkhot ka jong blei bo blei la khot ka pang yang ai pi ban long kum mo ha ka ni ka pathai ba singi ka ba khaddo hi mo u hi un sa ai ka bai nong yang ai pi un sa pandan buram yang ai pi ha ka singi ka ba khaddo ha ba mangi li no na ka ni ka pathai ban imbat u si junam ringkat u blei kupa blei khon blei men si ma khon ba ka Kmie beneng ka badei ka Kmie jong jingkhot jong blei ru kadan ringkat bangi presbon tiasuk yapi wei Tiasuk Father Paul Father Provincial di Father Paul Father Provincial jongi idon sa Italy menta ia late setia ndu benai baar ndu benai banongkong ka Jisu Sha kelai na ka benta ka general chapter jongi hapo Italy hapo Turin na ka daw jong ka lockdown kim patla ban wan pai di ai good night message ngi na Italy na Turin ngi duai na ka benta jong i men para PUE itu ki video jong ki para banget menne ha ka por bangi duai yo Rosary Bakhuid ki pha shanga da ka WhatsApp ya ka jin duai bero shieng shisem dengan kerpat dia pi ru pila ban pha ya pila ban shon tang iwe ga ko pa jungi ku blei ku Maria ber ka burom ba sa pha ha ka number WhatsApp junga ngan ayo number WhatsApp junga menta ha ka screen nang ba pila ban pha itu ki video bat ngila ban peni ki kumne ha ka screen nang ba kan internet nang ba piru ba PE ki para bangit ki baya duai ngin sngo kemen sim ngin la ban ya duai lang
Dia semua bahale kata sapha ka video jumpi video balengkot untuk sapha WhatsApp number junga ka piduai marway lane ka piduai baro shiying system kane kan yarap na ka benta kane ka channel jungi kan yarap ro na ka benta jungi baro mo kumki pai Khristan ha ka banya duai lang ha ka banya puson lang de kumbangal ong mene ngini ya penkut ya kane ka jinduai tia jungi ber Rosary Bakhuid da ka manya duai laisin kublei komaria ka badap da ka jinyai utrai don bat phala gar kui pana pedeng kente balagar kui usok po jong pau Jisu komaria Bakhuid Kmie jongblei to duai na ka benta jungi kenong pop menta bat hak por jinyap jungi amen kublei komaria ka badap da ka jinyai utrai don bat phala gar kui pana pedeng kente balagar kui usok po jong pau Jisu komaria Bakhuid Kmie jongblei to duai na ka benta jungi kenong pop menta bat hak por jinyap jungi amen kublei komaria ka badap da jinyai utrai don bat phala gar kui pana bedeng kente balagar kui usok po jong pau Jisu komaria Bakhuid Kmie jongblei to duai na ka benta jungi kenong pop menta bat hak por jinyap jungi amen ko tunut Bakhuid tam Jisu to isnei komaria kono rap jungi Khristan to duai na ka benta jungi ha ka kerjang kupa badukun badmensim Bakhuid amen.